Hadian baka Green Tech Foundation GTF kala yok priang ya kejubab ling baka Right to Information RTI hakabiat day baka jingpen tray ke Sarkar Jala ya ka wa umkra Riverfront Development Project nakaliang jonga foundation kala mi syakmat ban pen pau ki jingdeko hakabiat day bat karukam pentray kam ya ka project. Habakran sigilat patai kubor uba HB Nonglang Chairman ulaong balai pukandai kelur lamang na kebenta ban pentrai kam ya katai ke projek hakatai ke wa hakabak layat menta lakat arbanai AA hendrai ke basko lengok kalong baka jing ya cekmat kakam kalong tang 10%. Nalor kata ulaong ru baka bapen ngok ya kalong baka wa umkra ke banang jabo ka kelalong penban kum kejakas na pisa jongno re jongno bat benrap baka sarkar kamdei ban penlong ya ka kum kejakas na pisa. Ni la file ka RTI huwa jarar kusau hakbede bat ketu ka project jongka wa amkra Riverfront Development Project kabadai 39 crores na tharai phi bayo jingtip na malor jong tu nomor ketu ka project ketu ka por gila pen banapai bahak na kaliang ka oban pernah liang ka surkar ke ai ka bapen lengo yangi kalong ba ha u ni usnam ladap ni la file ketu ka RTI ngomong phi bat nilai oro ke jubab hendring ngimpat kwa ban keren pajba ngimpat kwa ban pentit pajba nomor ngi kwa ban bodien syai ka kam tenda ngila sedang ban bodien ya kata ka kam kalong ba kilabu ya kata time target ban pendap ya kata ka project hapo jong wa umkra ka Riverfront Development Project kilabu ya kata time target khat ra banai bat kata kadina du banai March last year. But kila yo ru ia kani ka ia katai ka kontrak. But kinong yo kontrak hak bede but katai ka project ide ini Mrs. MS Ganpati Associate but Ibikash Harlal ka joint venture. Ngimdon ye ban keren persya ya no ru. Hendrai kumbang ong yepi kene ka project Riverfront Development Project ka sedang nadu lasia menta kalayat kumba khatar banai kai ka bapen lengok bat kai ka babu ye udak jingkeli ubahe kalong ba khatar banai hadin bangi ngila persyang ban kemi ban pet benia katai ka project tang 10% ru kim padat kabamut kabasa menta kadai stang indru banai ka bakadai katai ka project ki haban pendap no laong ru ba ya hakatai ke project jingtrai ki ban kenthop nadu ki rukom penkhut ya kawa umkra ki river cleaning ki green spaces ki pedestrian pathways ki sport facilities bat kum tatartar ki babon ki connecting bridge ki dukan bat kum tatartar ki kai ka ba ngi long concern ba fitip na mi kani ka we makawa umkra kat nang jabo kanang kala kajak kasna pisa jongno re jongno lada pipet ia kani ka RTI ku moong yepi jong usnam arjar kusau kani ka 39 crore khat rabanai lai por ku moong yepi kapor mentak layat kharar banai 10% rupi padat no improvement kamdon AA ruam ke jingkala ia ketika wal da pipet like no katu jingka fencing itu katu kedik oda jong NGT nadu kini kisnam arjar katndai arjar arpau da pipai ba how arjar arpoi lada piken mau kani ru ngila ada file ka RTI mo how arjar arpoi kala don ru kani ka badi jong kani ka project jong ka wa umkra hi ka sanction kadai san poi kro bat ka RTI ke thu shai ba kumba arpuk ndai kror nadu uti usnam hi la dapat sanction lada piken mau ya kijinglut lani kijing pensap ai ya kapisang te po amkra hau arjat khat khandai lada piken mau ke NGT kala fain kumba san phulak ya kwa amkra san phulak ya kum shopi namar balai ka jingjabo ka besar khai bat ka sarkar kam lei hendri tang kawai ngihaban sunguthu bat ngi deban tepro hakate ka por ka NGT ya ka sikror ka apan phaino kala aino ya ka biang ya ka state government ba simbiang ya ka pisah sedang ka project ban pen khojang to lada piken mau ngila keren ru hagini ki por lada na ka por sa por ngi keren ba khan riulak ka sarkar ka penlut
ya kawa khra hak tu kapor bagidon ya North East Food Fest hau arjar arpo nangta ka KHADC ngimde ban kala de KHADC ru bahau arjar khatlai naka 13 Finance Commission kila penrod san pula ban pen khoi kwa khra nangta hau arjat khan ru ya ka KHADC kala penrod kumba 1.26 crore namanta ka te project ka RTI ka ba bod nang tu kadai katuka san pui crore hau arjar arpo we but kani kan hau arjar arpo sau ka bari life fundai crores kaba kila kini kinung yo ya kani ka project kumoong ya pi mane kidai kini ki banabar nga try le se ndri ngam don i ban kran spang jumita ndri koi ke jingkali rung ikwa ban bo kat bawan ki project hapo jong kawa khra kawa serpi don se kita rai muluk nang ni kibai la ban trai ya kane kakam la shuan ra bai da kibru kibanabar kibatang tang ya ka jing shisha tang wat ya kisos kiba contribute syakawa khra ro kim tatibha ngim don ye kumong ye phi bangin karan persya ya no ro henrei balai man la usnam wanra ki project ban sanction next spa cross ompoi shino next year wanra biang ki project ban sanction si spa crore ompoi shino bat ka issue yaj bai kumne ni deng issue kwa ban karan da ka pasai nomor ki jing tho jing tar ba ki jing shisharu kuma ong yepi da ki RTI ni lawat ki babiang ni kwa ban bu ya kan ke jing keli ban ni kwa ru ban pha ka bor ka pasai sya ko ban department balada ya kan ke jing tre jong kan ka 39 crores riverfront development project jong ko khra menta kam ipoi shino sange swasi sunan wat penlong ya ko khra kum ke jakash na pisa jakash na tingka jong no ro but ni habang ikaran ngim sim karan tang ktian lada ngin saap sa andru bana lada kani ka project kam ipoi shino ro sange sunan nayawan ra project ya menta shipor ngisngu thu ngim keno tang ka sarkar mo ka basna o ka ba ngim ong ba ka sarkar ka ba penjabo kata kata ki ban sai ngi ki pa ba nong snong te ngi ba penjabo ya kani ka wa pade balai ha kata ka jing ha kata ka kertang jong ka jing nang jabo jong ko khra phiawan ra project ban sna pisa man la usna lada umla ngin ye shong ngin ye discuss ngin ye work out ka plan bat ka proposal ka ba biang ngimla ban suong baman usnam ngin wanra project hak kertang jong ko khra bat suan ra ki bru ki banang no nang no ki pentrai kumno ngingin budin bahaya kan ka 39 crores nganong epi bat la da bakla nganong ba nginlum yo pan ba bat nginlum ya baro kini ki basungu kya halor ka jinglong jingman jong ko khra badalai leiru nai ya kran project shwai mata shipor pinsange sunan baro kani ka message ni pha ning kong ko obat are ni ngila persyang ban budin bahaya kani ka jingtrei jong ko khra manta haulet ma phi ki media ro pinsaki ya kata wat nga kali kini ki bapentrei nga kali ngong karno teli pio kita sos ki ba contribute bon ba ka jabo ka we se po wa khra yong arlai teli ni no foundation ni persyang ban le ka research ngiyo kumba khat khra khat khandai teli hi ladangim la hi ban target ye kini kesos kammentoi ba penya le pen internet tang itu iwa tang si pau arpometas tiga dei lor jong tak nongrim ba ni kwa ban pha kam se ka basai ba sange shwas sendon hadin ba ko jong ne khat pram nai ladam la project sange shwas sendon ni kwa ro ban ong ye KCDC ba ka jurisdiction jong pi hang te ru kadan hinumla ban that kti marki project ki bakror gini kisnam gi blada pi implement nang tai na kan mau dok buram ngam pa banda jar banda nyau yan no ro nrai tangi umau uban pli mo nong rem ro ti por la jan lo de phola tangi umau kan thok kartang ajing le ran tingi na kaleng foundation kumangi ong bakawa khra dai ka wei ka bangi ngin yakon ha ka shalong green and clean ka jongi commission kan dai ka wei ka mat ka bangin yakon ting e banang ni bat ka jing maham galong ba ya baro kamtam gitu ki bawan ban ya pentrei kan ke project nang no lada pimte bahaya ka sedang ka kot ya ka tenrai bat kai kita jinglong jing manang ni nai wan tare kulma
Kamdon ka improvement no pipai ta katai kawa menta. Kapisa kala alut ne kadang don ka jingkeli kadai kata. La kapisa katu ka 39 cross menta kadang don ne kala alut. Ne la syai mar senlut katu pensim kabu biang bong ong ngin lawan pen khoj ngin sanction biang dakoi ngin pan biang pom Ministry of Forest Environment and Climate Change la ne na ka center. Tang gidon ki project ru ba ka center kala sanction 90%. Tang 10% ru ka state share pimla ban le ye. Tilong kadai halor jong kini ki baro ka ba ngi na kaliang jong foundation ngi ibom long shu te. Ngim dei pandang ailat. Wah, kawa kra pinsusim kabu tang nomor ka jing jabo banya shna pisa hawat chi jing sha se mata. Hang tei nganong e ki bakijit haka kertang jong kawa kra pandai shu ka baka. Ka message ka ba syai ko urban department. Kalung gunta kan menta lada ubriu wan shalom unte bahaya ka unte bahaka we kondai soson nomor kali ke area ke belum public place bang tu jing jabo ke besar kai ladu uyat kini ke dem senyong nyu i kan kini ke ur kaliar ki batoi kini ki nala ki yang tu ti unlap ya kai kan ke ba ki unla syai ku mi ki traditional ki bang idon hang ni ngitip kini ki mau pram ngitip kini ki jan law college ki ba contribute ngitip kini ki wa thang snyeng ngitip kini ki wei ki ba contribute naka area jong ka maulai bat kum ta tar kan long ngitip na te ka jabo karung na ka jabo kami nri menta habang ong kum ta ngam semut ban kedawiya kita ki breu ki bawan na syabarmo nri ka jingkeli kalong ba omdon se ki khasi jungi ki balak ban tre kan ka kam te mental ada ki post nam wanra ki project de ki spas krur shwanra bai do ubreu banaba omdon ari da phimdon te shim ki environmentalist ki expert nangi grentek rungin ai vi omdon kam ban siwe ngin assess ka project Henry balai ensuran ra bai nomor ka jingwan pi so tho mental la dayang ensura yang syakol kata namata kanu kono project ngamdei utrai snong tu kan than yang ban sung tho ya kata ka jing sedang jong ka jinglong jingman hang tu ya mentang nong ye pi ngin ap swasa ndru bana nomor kala ya kumba kharar banai te ngin ap sendru banai haka bakut jong ate lada ngimyu ikam wat kta e ko amkra balda pikta pisuto ngiru ngilada panong kunta ngatrai kanomi ke basutna balda kami ru ibakit klik de bakit klik Abig jingpan RTI jong via tu kila batai nem ya kam kat no persen gila la ni pindah. Ya ngingi pan shwa hak porban sedang ke ya ka project ngiong ki kita jing tre ki ba pi pen tre kita ti yamenta ngimpat lawan ngimpat file ke RTI baki kita nomor kadang unprocessed ka jing tre tendala akut nang ningin sa file ka RTI dang ngimyo ka jubab ka babiang ka pisal alot hang ta ke niru ka diga blueprint ka bangila ila jubab yang ipo ka RTI balla pinpe jang ni kita ki river cleaning kita ki green space kita ki buat ka gym ru ka danang ni tapi buat ka jingle ka gym ru ka danang ni kita ki dukan ki connecting bridge ke kabala i ki amphitheaters ki kabala i serkai ba ni tangba katu ko bang akran ye pi mane kanong am ka project kumba kan ka blueprint mai jongki lasna ka tel da kamlong gum ni ngano epi ni kum ki ba baling indang ailat si ailat ban yesna blueprint man usnam haka kerteng ban yusna pisa ya ko am khra tang jong no re jong no de lor jong ta kan ngere nginom ailat kali ka blueprint jong ka RTI ko kila jubab na po urban na ko por bang ila file ya RTI Habatin pej bahagi kishab plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya